Ka Hills Farmer Union hapo ka jingelam u convener uba Commander Shangpliang ringkat bagi arpotli ki seng jong ki nongrep na keleng jong ki jilla hari India kila hiar Delhi ben penlong ye ka jinge kundo lang hatiwari Bhavan Deen Dayal Upadhyaya Marg ITO New Delhi menta ka singi ka arpsantrik uleber hakaway kalama jong ka minimum support price guarantee Kisan Morcha ban penbor ka sarkar India ban pentre mardor ye ka minimum support price nakabenta ka jingmentoy jong unong rep ka ri. Habai Grand Board Convener jong ka HFU uba Shangpliang raong balingba ka minimum support price kan yarap ikinong rep bandi tik patik iu mar rep klem ka jingsha o dor lani pinhiare ka dor jong u mar jing thung ulaong da ka baay nuksa babun sen kinong rep kidu nong na mar hapor thung kilut kumbash pautingka henry hakapor di pat kiyo duna kumta lada ka sarkar kan pentre kamno e ka MSP kan ajing mentoy shibun ni kinong rep. Na takadaw naglingjungi kum ka Hills Farmer Union ni suthu ya kata takadaw ngi kwa bani trilang rengkat bat kiseng nong rep jokari India hi bro kawai namar nakapor sipor ngi laju yakran ka sarkar jela dan ka sarkar jela ka penpau ya kijing ya bat pentrikam ni minimum support price de ka syong ka sarkar India te menta ngi layo ya kene ka kunhun ka babiang na ka menta bangin penbor ka sarkar India baka de pentrikam ya ka minimum support price pi kai kijing mentoy jong ni ka minimum support price ka longba hateng kum kinong rep haba ngila rep ngila treshitom ngasu ay nuksa teng haba ka jing ka bay bela ka bay sbo nang ta ka bay sembay bat kiwi ki jing dot hakapor bangirap lese kum ka nuksa ka poy ka shipo tingka de teng hakapor bangidi teng ka poy hadun riu tingka nyeu tingka pra tingka kamut ka kadon ka jing du nong hadu ar tingka lai tingka dan nagling jungi kum kaseng rengkat bat kiseng norep ke India ngikwa ba lakumno haba ngi don ni kene ka minimum support price kamut lada ka jingdut ke jingsep ke jungi kalong shipo dingka te kan nom dei ban hiar syapo lada dunadu ro kadi ban long khat artingka khat lai tingka den rei kadi ban kiu pada sajrong kata kam don limit den rei ni oi ka minimum kamut naka shipo kam dei ban hiar syapo lada ka jingdut jungi kalong shipo den rei kala lada ka kiu khat ar khat lai kala ban kiu du lai po sa po ru kata kalong ke jing mentoy nam ta kinong rep den rei ban ong ban hiar syapo kan nom la ban long namar lada kinong rep gijungi kisangnya no ban rep te mano pada ban sabam ya ka jela ba je kari hi barakoi ka jing wan jungi sine Delhi kadai namanta kawai kadau namta kawai ke issue ba kata kadai halor kaneka minimum support price lane kata ka dor kamur kaban support lane kaban yaram kaban nomdon ke jingdu nong hakabang idi ya kimarep kimarian kijongi kibangi ni penmi nak jela te nakaliang jong gini ki seng norep hapo kari India hi pro kawai hapo kejingelam jong PM Singh kila khot lang yangi namta banyadon benta hakane kejingelang jong ki norep jong kari India hi pro kawai te ngisudon bok batong ba hakejing sha nakaliang jong ngaru nganai huwe nagi konbinar ban pelong ya kaneka meeting jong ki seng norep jong kari India hi pro kawai hakejingelang ka ngilalong hakaneka sngi ka baladap ngilaya tay shibun kiman dan rei ka we na kibenta ka ba kumangalaong ipi bengi kred halot kene ka minimum support price nakling jong baro hiki nong rep ki bawan ban mikman na kinong yalam jik sing nong rep hakar India hi bro koi kibu ya keju kathong kidon ya keju kathong kata kalong bantawa na ka sarkar India baka dai ban pentrikam ya ka minimum support price kumba kalong menta haka ri India hi kene ka minimum support price kalong tangi ki katto kane ki tangi katto kane ki mar wat kataro kampat dai pada ka ain ka baklan ngila ban ong ha ka shikentin ka ain ka baklem penian namar kampat dai ka ain lane ka bala ithu lane bala wanra hapolok sabha ndai kane tang ka executive order ha ka ba kila syuong ba putri kami ka minimum support price nagleng jungi kum ke kunhun nong rep hi chokari India hi bro koi ban nagleng jungi ba mi khmat ik Hills Farmer Union la dawa ba ngidei ban dawa na kasur sarkar India badai kedai ban long legalize no ya kene ka an badai ban itu no da ka an hakabia de ka minimum support price badai ban kentup ru ya ki babun teli ki weipat ki jingmi lane ki jingri ki jingdop ha ka hapo ka minimum support price namar kumba kalong kum kanuksa hapo ke jela ke jungi u don tang u IWR ki ba kentup hapo ke MSP kum uri hadam te nakleng jungi ngi kwa ba wat ya kadot wat ya ki wei ki jingmi ki ba permi na ka ri jungiru de ban kentup lang hapo ka MSP te hakabe ni ba kene ngi snguthu ba kum
ban penklan ye kene jing dawa kenang bekas sorkar India kala ban trikam te larai ha meeting ban jit yakini ki convener ki ban long ki coordinator ha man la ki jela te nakabanta ka than chete lamingi la jit yanga badi ba alfon buat kasentiu bakin long kum ki coordinator namanta ka than not is borok away te hadin kane ngin sa perlong ke jingalang bat ki nogrep jung ka dong mi ngi hi borok away bat ngin sadon biang ka jing ye kendo ang ni hapo Delhi hau benai me ban ya thir shu halor kene gamat bat ha menta usnam hi ngin sa perlong ke jingalang ka bahe biang ni Delhi na ka ban penpau ban bore ka sorkar India bakade ban trikam be ya ke MSP ka MSP hi ka kadiban don bet kumbangila dawa te ka syong pada ka government of India dari ka syong ru ka sur jungi gunor rap ka jing dawa ka jungi ka klan ngai scam bag surkar India ro kan pasngo te henrei nakling jungi kum ka seng ngin saya perkhat ro ha ka biadai bat kini ka jing yo nong ka balong kham hadin kum ka nuksa ngidon ya ki jing penmi let's say kum ya ushenrai ane so merit cloud lane ya kasok ya so turun bat kiwai te menta ngin kleng jingi habnya tai bahaya kene pi menta ku muso turun ngiladi kum tu let's say arpo dingka way lane khatsan dingka way ne laipo dingka way kidon pede ki company kiba hadin bakila de di yo tu yo ka umso ajomo hadin bala de proses bah laban di no kipai ba let's say katu ku company ka kamyo nong kambun ban ya une unong rap te menta keladai kapor hakaba nakleng jungi kum kitsen orap ngi di bandon la kajong ka kunhun ngi di bandon la ka FPO kenang bangila bandawa ya ka bayo nong na final product ke bala penmi la ne ke bala shna da kanono company namar bale ngiran ka hok bandawa ya kata mar uni original product la ne udai u penmi na per jungi te hakaji sha ngi la dai ban yo lang ya ke revenue na katai kaban sa dino la ne bansa consume da ki ba te kani gawai na kimat lada kan ngila la banle e kani da jing teli kan long sisa ka jing mentoi na ka benta jungi ki nong rep ke jela ka India hi pro ko wei kum kanuksa pe kum upan menta niati kador ka bakhamtat i upan dan rei lada ngithiet mangi pada yo lies hakpor mangi bam tang shipo dingkal se tam wei dan naga tu na final product ngi ngila dai ban yo revenue nang tu dan riya kan ngila ban trekam tang la ngile ada ki cooperative society ni don da ka kunhun bat ngila ngangis kam mangindon gejing ngila ban trekam ikan ni namar kin sadon ki wi pat ki company ki ban thiet shubu ki ongim tre thiet te kin sadon da ki wi pat ki company de nang ta kadau ya kan ni ngin sia tai pha ngangis kam kan ni ka kan long gejing yo nong mangala ong bat ngin scam bala da ngila ya teli ngi pinong rap ngin sayo revenue na final product ba ki company ba per kin sa